Ka jingmut jong ka One Nation, One Election, kaba dang ïakren la slem bha ha ka dorbar jong ka Parliament, yn sa pyntreikam noh ha ka por ba mynta jong ka sorkar jong u Modi, la ïathuh ka khubor ba la pynmih ha NDTV. U Narendra Modi, u Myntri Rangbah Duh ka ri, u la kdew ïa kane ka jingkren jong u ha ka sngi laitluid mynta u snem bad ka sorkar ka angnud ban pyntreikam ïa kane, la ïathuh ki khubor. Ka sorkar ka dep ban thaw ïa ka komiti hapoh ka jingpynïaid jong u President barim u Ram Nath Kovind, kaba la ai ïa ka kaiphod jong ka. Ka panel ka la ai jingmut ban pynlong lang ïa ka election na bynta ka Lok Sabha bad ki dorbar jylla kum ka sienjam kaba nyngkong, ha kaba yn put sa ki nongthep vote kiba dei lang hapoh 100 sngi. Lah ban ong ba ka Law Commission ruh kan sa ai jingmut shen. Ka Commission ka lah ban ai jingmut ba baroh lai tylli ki kyrdan sorkar, kata ka Lok Sabha, ki dorbar jylla bad ki dorbar shnong kum ka municipal bad panchayat, kin don ïa ka jingthep vote ha kajuh ka por kaban sa sdang ha u snem 2029. Ha ka jingkren jong u ha ka sngi laitluid ha u bnai ba la dep, u Narendra Modi u la kren tyngeh na ka bynta kawei ka ri, kawei ka election, da kaba kynthoh ba ka jingthep vote kaba man ka por ka buh jingeh ïa ka jingkiew jong ka ri. Ka ri India ka hap ban wan shakhmat na bynta kawei ka jaitbynriew, kawei ka election, la ong u Modi katkum ki khubor. Ka BJP ka la kular ruh ïa ka One Nation One Election ha ka manifesto jong ka bad ki tyllong khubor na ka sorkar ki la ong ba ki don ka jingkyrmen ba kan don ka jingsngew jingmut hapdeng baroh ki seng saiñ pyrthei ban pyntreikam ïa ka, la ïathuh ki khubor. Hynrei ka liang pyrshah ka la pyrshah jur ïa katei ka jingmut haduh mynta da ba pynpaw pyrthei ïa ki mat jong ka riti synshar. Ka jingeh kaba pyntreikam ïa ki kynthup ïa ka jingpynïadei ïa ki por election ryngkat bad ka jingpynthut kaba don eh ïa ka jingsynshar ba kam don ka jingshai ban ïadei bad ka jingpynsangeh kiban bun bynta kaba wanrah ïa baroh ki jylla ha kajuh ka por. Don ruh ka jingbymshai kaba paw ha ka lynti ban ïaid shakhmat ha ki mukotduma kiba ïadei bad ka jingpynkhlem ïa ki dorbar, ka jingsynshar jong u President ne wat ka dorbar kaba dang ïaid ba hap ban pynsangeh. Ki seng riewlum ki pynpaw ka jingduna ki lad ki lynti jong ki ka lah ban khanglad ïa ki ban pynpaw ïa ki mat ba ïadei bad ki thaiñ na bynta ki nongthep vote ha ka mut ka jingkynrum kynram halor ka election Lok Sabha. Kawei pat ka khubor ka bynta ban sngewkhia ka long ba ka jinglut ba ju wan biang ban thied ïa ki EVM lane ki machine thep vote, kane ka long ka poll panel ba kan long beit haduh 10,000 klur man ka 5 snem.